อย่ารออีทรายงั้นดับเด็กจะสุ่งอุปคราวอยู่เบลย์เซียนบางอย่างบางอย่างเคลื่อนบัดพี่เรื่องบางอย่างก็เตียนกับเอ็มกับบันบอร์กับจงทรายที่หากนี้ก็สงีไงกว่าบางอย่างเคลื่อนอยากจะกินจิงไอกับบังจะดอบางจิงไอกับบังจามันซิมแต่เด้งตาละดามาพี่เดียวเบรียวบลักคาเนี่ยก็มีบลักคาหากดอพี่ดอนชิบุนกี่ซับพี่ดอนชิบุนกี่ตาเลนเนี่ยก็บอกเบลย์ละไอฟีเลสซีดอนเป็นจงพี่นางบันรวายพี่นางบันเต็มในพี่นางบันเลี้ยเล็กไอกี่สปอร์ตในกับเพนติ้งกับดรอวิ่งกี่ซับบะเพร์กับบอกเบลย์ไอพี่ก็ตาก็ได้กับซับกับพี่ยอเลสเซก็ได้กับเราวันเฮียร์นกป้าจงพี่นางบันชนะจิงชนะเลยพี่นางบันเลี้ยก็ตะกี้กำเลสเซบอีป้าในเมย์จงพี่ก็ได้กับน้องรวายพี่ยอพี่ inherit ในพี่ยอก็ตะกี้จิงไอนักกิเมกิป้ากิจงพี่บัดพี่นั่งพาพี่จรพาบันเละกิตากิเอเกบัดลา appreciate พายพี่แต่เด้งตาบัดพี่ดอนรู้กิซับกิบาเกนจัดดอกระดอนกำรู้พี่บัดพี่ยอกับ training แต่ได้ก็ได้กับ painting และสิพี่เล็กชักจักกับฮิกายกับ painting พี่นั่งชัวพี่นั่งเป็นตบิดชัวแต่ได้ก็ได้กับจิงเต็มกับจิงพุดกับจิงรายก็ได้ก็ตาบัดแล้วพี่เล็กชิกิตากิจักจงกับจิงฮิกายพี่นั่งชัวบัดพี่นั่งละชัวบัดเป็นตบิดชัวยี่ละดีหากตากับกับพี่ละดอนลุปากับตากับซับบัดกับตากับ talent กับเบลล์ละอายพี่karena ni kata kedau kalong bahabang lakai ngi kedok ngidon ru ya kesap ke bagian jadok ngidon ya kesap ke bagian jadok ke bahir pateng nak kimi ki pa ke jongi nak long yeng ke long sam ke jongi te kalong ru haga juk ke rukam bala lakai ngi nau blay ladang ila long born again ladang ila yo ya kata ke jingka arsin nani kata ke jingka pat ya ke bangi ndai shu bala kha tang ha kedok ndai bala kai ngi do men sim jong blay kan mau ya kan ngi dei ru bandan ya kita ki jing ai ke jong men sim jong blay ta dei ta bala kha na ka do phi don ke jing ai jong ka do bat ha bala kha ya phi no men sim ru phi dei bandan ya kita ki jing ai ke jong men sim ba khoi ba dei ta nga ngai ha bala kha ya phi no blay phi yo ru ya kata ka ba blay udan bat kata ndai ka sap ndai kata ka ke jing ai ka ba blay ai ya phi ba ka tin jong blay ke thu ba ka don ha do kan dai tli ki jing ai ki jong men sim ba khoi cái jing ai bộ mình còn cái lòng cái tiền cái jing start và khi đó như cái tiền cái jing start này word of wisdom là ai khi đầu tàu mình xem trong ublay và khi lạ bên kren ya cái tiền cái trong ublay và khi lạ bên kren như cái cái bamayan ya cái bakin jaman xem đã cái jing start cái bộ ublay u ai happy cái jing ai cái baar bak tiền trong ublay cái thu và khi đó rồi cái word of knowledge khi đó như cái word of knowledge nên cái tiền trong cái jing pentip badeng ta ke tien jo ke jing petip ka bomot pitip dan kinong yelap ha baki yelap kioi ye ubriu bapang wala da yo i dan ne tip ya kata hanrei ha kata ka jing mayan ka bagen jaman sim utip ya ke kerteng jong ta ubriu utip wa da ka jan ka bo phong la ne utip ya kata ka jinglong ka jing man jong ta ubriu la da upang shitom musungosi ukren da ka kerteng uya thu ru khat ru da ka kerteng kidan ki jaseng krusit ki bahe ne ki jaseng ki bahe ba kidan ki nong elap ki ba khat da ka kerteng padeng ta la itu ya kita ki breu klem da itu ru ya ki tadeng ta kata ka dei ka word of knowledge ka ba ki shakri ki jong ble ne kita ki bla khapat ki yo ken ya kata ka bor ba ka balai ka dei kata ka jing ai ka jong ka jinget badeng ta hoi ke jinget hoi ka don ke jinget ka ba shunget ndre ka don sada ka wei pat ka ta ka jing ai ka ba kerpang ba ka ta ka dei ka jinget da men sim jong blai badeng ta ka ta ka jinget ka long ka ba phila yo ya ka ta ka jing ai ban nget badeng ta tau breu ba yo men sim ba khoi tau breu ba yo yo tau bla kha pat no men sim jong blai udon ya ka ta ka jing ai jong ka jinget bala ai u da men sim ba khoi ka mut kata kam dei suka jinget ka basunget breu ndai ka de jinget ka balanget do men sim jong blai ba kata ka de jinget ka ba compare na kata ka jinget ka ba kenjado ta ding ta la da phi pila nget la phi pila nget phi nget but phi sngo thu ye ki ka ba kenjaman sim phi sngo thu you blai phi sngo thu ya ka jing crowd ka jong phi sngo thu ya ka ki ki baro but phi don ya ka jinget ka ba blai u ba phi shakri u pa jong phi u ba bneng udeu kpa jong phi bat ulong ru utaken ubala ban le yaki kamba haga jing em ga jong phi basakawai pag jing ai ga long ka bor ban pen khia kidon ki shakri ki jong blai ki bala khapat bleu ai ki da ka bor ga jong men sim ban pen khia gi bapang ban men khia ga ba shitam bat nganget la da phi don yo blai phi khong ye u namar ma u deu nong pen khia bat kumta phi yo ru ya kata ka jing ai phi yo ru ya kata ka jing long
ban pen khia wat yaki bapang yaki bisitom dei tang hakamet wat hakamen sim jong kita ki breu ken namaru blei udeu nong pen khia yaga do bo udeu nong pen khia ru yakamen sim sakoi pa ka jing ai ka long utrai wa ai ru yaki ta ken ki blak khapat yaga bor ban tre yaki kamba bat kidon shibun ki shakri ke jong blei ki ba ublei utrai leng ba jong ki namar ki yo yaga ne ke jing long ke jong blei yaga ta ke jing ai ke jong men sim ba ko man tre ki kamba tadeng ta pdi shibun ki kamba ki ja lemba kita ki shakri ki jong blei ba ngai habala khapat ya phiru phinyo ken yaga ta ke jing ai ban tre ki kamba sakawei de ke jing ai ka tin jong blei ke thu ba ke de ke jing ai jong ke jing thu lo pa ba deng ta la ai phi ban long unong e thu lo pa maru blei hi ka jing long ke jong u de unong e thu lo pa ba deng ta le thu lo pa ki baro ba kum ju apa phio yakata ka jing ai ke jong men sim ko la khapat ya phi don ne ke jing long ke jong blei ba kata ka long ban ya thu lo pa tadei ta pinang ban ya thu lo pa phi tip ban ya thu lo pa kam de bi thu lo pa da ka do ne bi thu lo pa da ka men sim ke jong phi ne bi thu lo pa da ke jing start ke jong phi an re u blei u ba po jong phi u men sim ba po jong phi u ya thu lo pa ya ta ki aka baro leng ba jong phi ken sakoi pa na ke jing ai ke tin ke jong blei ka ong jing pnia per ki men sim de yang ta habang idon yo men sim ba khoi habala khapat ingi idon ru ya ka ka bor ban sungu thu ya ka ba bhana ga ba sneu ngi sungu thu yo men sim jong blei ngi sungu thu yo men sim ba man ba de yang ta kum ha ka por jong ka revival dang teng im sungu thu yo no men sim ba khoi yo no men sim ba man ba de yang ta la shu ya long kulmar ta de yang ta habang idon yo men sim jong blei la ai ngi ya ka jing ai ba ka wei na ta ka jing ai ka long ban pinya per gi men sim ngi thu uno men sim jong blei uno men sim ba man tadeng ta la da ga dei ga jong bleng i pediang ya kata ba ba ga dei ga jong ba man ngi du mok ngi shop no ya kata ken bat ngi don kam ya kata ha ga jing im ga jong i na mar ha ga jing shakri yo blei ngi don kam ya kata ga jing ai ban penya per ban yo ya kata yo tau men sim u pen i tho ngi ba ngi la ban penya per ha pedeng ka ba dei bat ka bam dei ga jong blei bat jong ba man ka tin ga jong blei ga tho ru sakawai pat na kata ga jing ai ha ba ngi yo men sim ba khoi ka dei ka jing kran thlit lene kata ki thlit ke babun jat ngiyo ke nya ke thlit ki babun jat ke bamut habang inang ban kren ya ke tin ke jong blei om ta mi kren ha ke tin ke basngo tho wat ha ke tin ki bam sngo tho ki thlit ki babun jat tadeng ta phinda yo mat ya ke ne ngala i ju i ki breu ba ya ki kren ni ki tin ki ba kim nang ban kren kim pat ju nang hiru ban kren kim pat ju sngo ru ita ke tin han re ha ba ki don ba kita ki jat ben riu ki kren da ke tin ke jong ki hi balahi kai da omen sim ba khoi la da philek shaki jaka le se kom shaki jaka cha Malaysia la ne philek cha Cambodia la ne philek cha po ki wei pe kiri ki ba kham kan dong le se kam dei ka tin English na kam dei tin Hindi la pi poi shiki ta ke jaka of blay men sim ba khoi Ukraine ba de heng ta ka la ja thik ka sngi Pentecost ka ba u Petros ha ba la yalap ba la kren da ka tin ka ba bonjat ha ba bonjat ki jat ben re hang to ki dan baro aba kila sngo ka khubor kila sngo thu na marba kila sngo hala ga jong ka tien ga jong ki u tau thlit abo Petros Ukraine la pen pat ye ta ki thlit ha ki ta ki thlit ki bonjat bat baro kila sngo thu ken ya ka tien ka ba u Petros u yalap aga sngi Pentecost basa ka we na ka tapat ki jing ai ka long bangin batai ya ki ta ki thlit ka ba mut i bangila ban sngo thu i ta ki jing kren thlit ki bam sngo thu shu bat u bleu ai ya ka ta ka jing ai ban pen sngo thu ya ka ei ka ba ta u bre Ukraine badeng ta la interpret la ni la pen sngo thu ya kita ki basngap ya ga ei ka bau tau bre Ukraine do thlit bala kren da ka ta ka thlit la translate ya ka na la interpret ya ka ban sngo thu ken ya kita ki thlit ban batai ya kita ki thlit bat nga sngo ba la da phidon ya ka sap ka baken jado to ai ba phindon ro ya ka sap ka baken jaman sim ya kita ki jing ai ka baken jaman sim bat nga ngai la da la khapat ya phi u blei un ai api ya ke ki jing ai khandai tli ki jing ai ki jong men sim khnang ba ka ni kan pen men to ya phi ha ka jing shakri blei ladang isu shakri blei klem ki jing ai ka long leno ei ba deng ta ngi dei bandon ya ki jing ai ki jong men sim ba khoi ta deng ta la da phi dei ki khon ki jong jisu phi dei ban khong ya jisu la da phi dei ki khon ki jong blei phin khong ken ya blei ba do jisu udan ki gifts
Badeng ta la kapa dia pinau Jesu. La kapa dia pinau mensim. Nganget pin kongken yau tau kpa jong pi ken ubadon ye kini jing ai. Pin yo yu jo mensim. Pin yo yu taki jo ki jing ai. Kenang bagata kan pin mentoy ya pi. Haga jing syakri blay ke jong pi ken. Talada pin padon ni kini ru. Kala ka bamut sisha. Pai show try. One sha kata ka jing kala ka bamut kamu ban ino eki jong ni ka dok ban kala ka bamut ban yat no da ka jing mut ka jong blay. Bagata ken pinlong kita ke bala kapat ya pi. Mdai shu na ka dok andre bala kaya pi na ka ktien ka jong blay. Ka bala kaya pi ken. Now blay hi. Hallelujah. Ban nganget ba la pila le ya kata la pila rai ya kata ban but yu Jesu. Bat la da pi pila pediang. Ya kata ka jing ka arsin pinyo pediang ro ken ye ni jing ai ke jong man sim ngin dwai ni ka sngi man tal si pila pediang yo Jesus Christ ne pin pat yo ni ke jing ai ke jong man sim mar pikwa ban syakri blai balada pin pat don ni ke jing ai dwai ke ni ka por ngin dwai ma ktin ke jong blai kong pan ton sai la ngi pan nge bo try on ai ba pipi don kam pi trang ye ngasngo ba pi don ni ke jing trang ba pin syakri blai pi don ni ke jing trang ban le na kam tau blai hin pim sngo thu ngan le kum no pim sngo thu ngan yat kum no pim sngo thu ngan hikai kum no man ringa nget aga ni ke sngi ke ba menta bo man sim ba khoi un pen sle ya pi o man sim ba khoi un pen dap ya pi ba un ai ha pi ya ki ta ki jing ai ken ki jong u hi ki jing ai ki jong man sim ba khoi ngin dwai ke ni ka por ke ba menta pila ban rai ki ti ki jong pi ni ka por pila ban pediang ya ke ni ke jing dwai pediang ye to ki jing ai ke jong man sim hallelujah try ni ka por nga dwai nam dan ki khon ki jome tra ki trang ban syakri me ki trang ban yaro ye me go try hen ki sngo thu ba kim pat don ye ke to ki jing ai re me long blay u ba spun u blay u ba bha ki jing ai ba bha ki jing ai ba janai baro ki wan na me ba ka ta ki jing ai ka long ba me ayo man sim ba khoi jome ba ye to ki jing ai ke jong man sim ba ni ki khon ko try ki la ban syakri da ke to ki jing ai klem ka sap ka baken jadok ro mla ban tle e klem kata ke jing ai ka baken jaman sim ro kini ki khon ki mla ban le e gen ha kata ke jing syakri ke jong ki yame ko try ba ngai ma ai ki ni khandai li ki jing ai ke jong man sim ya kini ki khon ki jong me equip ki ni ki saints ki jong me equip ki ni ki real ko ki jong me try me pen ko bor ki ni ki real ko ki jong me da kini ki jing ai ko try khnang ba ki la ban yeng ko try ban syakri yame ablay hallelujah bagan long daw ke jing ker kui ki ba bon ki nyok ko try ya ta ko ktin jo ke jing pen tip ke ktin jo ke jing start ki nyok ko try ta ke jing ki nyok ya tra ga bor ban pen khia ban ne shibon ki kamba ba try ho ba kin don ro ta ki jing thok lopa try nga de duai ablay ba kin nyok ki thlit ba try kum chu ba kin nyok ta ke jing batai ki thlit ba jing pen per ki men sim ablay ba kin so thok go try hallelujah ki baro nga duai ker kui ki we ka tenga jo Jesus Christ amen but amen amen nganget bu trai pen chat bor fi nganget bu trai ai fi haba fi terang haba fi sliang ke tin ke jong blai kong suk kita ki batrang ki basliang ya ka hok an pendap ya fi ba nganget ba fi terang utrai un pendap ya fi ken da ka bor da ki jing ai ke jong men sim ha ke jing em ke jong fi kublai shibun utrai ker khu ya fi hallelujah amen